Daki hajar ngut ki pajba nong shong shnong na rilom garo minta kasingi ka arp khandai tarik nailor kilai mi pajba banishim benta haka peace rally yakbal khot ban pelong daka pura khasya peace committee ban penram jor lor ka jingja basngosi kabla ja khadar pat ka arp santarik minta ubnai kani ka peace rally ka de lor ka jingja baklat no asyan jong arngut ki khna skol pakan thop yo amsrang armarak haka khadar tarik pat ulaksbak esang ma ka arp santarik tang namar ka jing pener state kitrok kit mau kabla tenra yaki kabla ja hapura khasya kini ki arngot ki kentop yo khna sansnem ubopulia St Peter Secondary School badu amsrang armarak arpu arsnem karta ubopulia Shillong Shurpi College badu amsrang armarak arpu arsnem karta ubopulia Shillong hakini kesngi ki pajba beleng ki bla poi kumbalai hajar ngot kirayami pajba bakentop yaki khna skol kinohikai kinohilam nyam kinokmas Barkan hun jong kilong kami kilayami renti panishim benta kani ka peace rally ya ka bala khot ban pelong da ka pura khasya peace committee kibla ajing kren hakani ka peace rally kilong kani ka sarkar jong ki pajba da ki pajba ban ka benta ki pajba kadi ban wanra kilat kelinti baka jingem jong ki pajba kanum dan ka jing chong sier hapo ka jela Justice! We want! Justice! We want! Justice! We want! Justice!